Kani ketika homestay kabadon Hakaway na kichaka hapo Meghalaya Eastern West Khasi Hill mat kani ka homestay layeng ha sharing jong kilum kibe itenat hapo ka Khasi Hill mat kani ka homestay kadon hakalenti kabaya na mairang sha Guwahati bat pej kajing itenat jong kani ka homestay ba mentala baro shisnem layeng ha kini kichaka ban ai jing shakri na kabata ki pai ba kinong leit nong wan ki ba syam kamit ha kilenti kisenkin ba phin sobha ban yarung ban ban sa ha kani kichaka ban kani ka homestay la shna garpang na kabata jing phi ki pai ba ki nong leit nong wan khamtam ki ba hiar na Shillong sha Guwahati lane ki ba kiu na Guwahati sa Shillong ada pisyam ba pithat pijiram halenti sengkin lane philap kamit kayong halenti sengkin te kani ka homestay ka shakri ka ajing shakri na ka banta jung phi bat ka ajing ja thairu na ka banta jung phi bat kani ka homestay kadang don ha padeng ka jing pentre iki katu kani ki banta ki ba kam syam pala pandam bat kadon ru ka surrounding lani ka environment ka be itnat ba lada phiwan bansa hapo kani ka homestay ka badon hashtag riat jong ka shnong mauyong kadon ka jing itadat ka ba khrau ba bat ha kani ka chaka pinyo ilut ya ki ding gi si ya ki lum ki wa ha ka por ba shai ba ka banang bat kani ka chaka kidi ka chaka ka ba ki dang pentre na ka banta ka swimming pool te nda la dep kani ka chaka te ngi phila ban wan jingi te pej kani ka restaurant ka chaka bam na ka banta jong phi ki ba wan sa mit lane phila ban wan rung ban bam ru ha ka por ka ba phi mut ban le jing le kadon ru ki kamra thia ade kita ki rooms ki bala biang la bit bha ki la don lut na dong shedong ka chaka sum gi geza phi kwa sum dai tha khlui ru kala biang ha kani kamra bat kador jong kani ka kamra kadi la ka jong kadon ka ba 1000 tangka kadon ru ka ba khatsan spa tangka bat hadu 1000 tangka pej kajing itnat kani ka kamra kalong ru ka kamra ka ba he phila ban sa arngut laingut lani phila ban sa family ru ha kani ka kamra pinsu bha ban wan ban sakhi hi dala ki jong ki khmat ban sa ban yo pediang ya kata kaler ba pangat halo jong kani ka siteng riat ka shnong moyong kani kadi ka kamra ka ba arajar ka tangka ka badon ru ka balcony bat pinan kham sultanat shu ha kani ka kamra ha ka ba la don lut na dong shedong te phim don kaman kuslai hangni ai ka jing shakri ka pura na ka banta jungi ki pai ba ki nong wan sa bat khamtam ki tu ki ba le jing ai ki ba thai ha ka le kawan te phin su ba ban wan panja jrem panja thai hangni bat kadoru kamdei kador ka barem de batang hapo 1000 tangka shisngi hangni phila banyu I ya ka perso ka itnat la thung tang daki dingso nyamtra sudah te pai ba baro te ngakar pa de phi ba phinwan ban sakhi hi dalagi jong khmat wan ban sa hi wan ban pe hi ya kani ka jaka ka ba itnat bat khadu yawai hangni ngapani phi kani kadi ka chaka ka ba marsan rung na gate mat kadi ka chaka ka ba shong ja thai shong pangat bat phila ban bam ler ba ine ijing trap iba la bu na ka banta jungi kinong wan kai te khumlei shibun